Kabneng bat ka khandeu kin du no hanrei ki tin chunga kin du no. Kine kidei ki kintin ki bau Jisu Ukraine badu pen kan mau yang badai phi ha kene ka step ko hanmen ko para. Kabneng bat ka khandeu kin du no hanrei ki tin chunga kin du no. Habangi pej hakajing em junga bat jung phi. Kajing em kajungi kakela nakaway kasngi shakaway kasngi. Kadur kadar kajunga kajung phi kakela nakaway kasngi shakaway kasngi. Na waves nem sha waves nem. Kaying kasam kajunga kajung phi ro kakela hagaju kurkam. Kamne hagaju kata kajing long. Habangi pe yakaparthai baro kaway. Ade hakari kajungi nekari jungki way. Kakela nakaway kasngi shakaway pat kasngi. Habangi pe yaki jingtung saudong jungi. Habangi pe yakamay mariang jungi kakela nakaway kapor shakaway kapor. Bad ngayu iro kadang mi gisngi kita gejing baha ha gejing long jonga ba jungpi kinang du no nakaway kasngi shakaway kasngi. Habangi pe ya kajing yadei bajan ban kajunga kajungpi bad ki paramarjan kadu no katulor no nakaway kasngi shakaway kasngi. Habangi pej hasatla ka perthai baro ki breu ki menchua ngiem kata ka jing em barublai ngiem kata ka jing em baya ej ka baya jan ka basutho iwe iwe ngialong ka we ilabanong hanrei kadang mi kisngi kita baro ki ja namar don ka jing kala ha ka perthai don ka jing kala ha ka mei ka maryang don ka jing kala ha ka jing em bamarwe jungiru kumjo. Hanrei Jisu upan kan mau yang baripi ko hanmen ko para waladaki ne baro kinja hanrei kaktin ke bau kren hanga baripi kaktin ke bau ai hanga baripi kinnom kala bat kinnom du kinyai ne kinyai long kumju. Habangi pe jage jung em kristan ko jungi habangi puson kamtame yala ka jong ka jung em kanai kadai ka jing khot ke bau Jisu u khot yangi bangindon kata ka jingyai ne bangindon kata ka jingyai sha kam tame hakaktin ke bamu lakren hanga badepi. Uai yang abadepi kane ka jing em. Uai yang abadepi kane ka jing long kristan, ka jing em kristan, ka jing rublei. Ukwa ken yangi bangin ri kendong ya kane ka jing ngej. Ban ri kendong ya kane ka jing long. Bangin nak penhe nak pensan ya ka. Hanrei kumbang yong mene ngiyo I don ka jing kala nakaway kasngi shakaway kasngi. Nakaway kapor shakaway kapor. Na waves nam sha waves nam don ka jing kala ha ka jing long kristan junga ba jungpi. Habang ipe yaka niam kristan katolik jungi ne ka niam kristan hi barok away hapok ka jela ka jungi. Arpos nam menshua ne khasan nam menshua ngiyo I ba ki briu ki don kata ka jing rublei ka bakar pang hadu kata. Ngiyo I bagata ka jing e jongki ya kabalang ka jing e ke jongki ya blei ka long ka basit ram. Bat ki we ki breu ki pet nuksa ya ka jaj ben reu khasi jungi. Hanrei mentagis ngiyo I babaro kita ke jing rublei ka badan hapo ka ri khasi jungi. Kata ka jing ram jong ka jing em kristan jong kata ka jinget kristan ka jungi kajar ngai. Kala duno nakaway kapor shakaway kapor. Kadang mi kisngi ngui I ka jing plot ha ka jing em kristan ka junga ka jung pi. Ngam ong menta ba mangi ngim long kristan. Hanrei ngi long kristan, ngi long ki kristan, ngalong kristan, pi long ki kristan. Hanrei shae ka to ka jing rublei. Shae ka to ka jing shirham jong ka jing em kristan ka jungi. Shae ka to ka jing I ka junga na ka benta ka balang. Shae ka jano ka to ka jing I ka junga yaw blei. Saya kata kejing khut kejing soti kejing lului jong kabalang Kristan ha kejing em kejing a kejing pi ha kane karikasi khara junga ba jung pi balai kine ki du no balai kine ki jar ngai no dei namar ba mangama pi ngim don kata kejing ya sha ngim don kata kejing ya ne ha kiktin ki bau trai Ukraine neula ai ne ka bau lahikai yang aba de pi ladangi ko aban nang penroy susu ladangi kwa susu banang penhe ya kena ka jingej lane ka jing shirham jong ka jing em kristan ka bol ay nga baripi ko hanmen ko para menta kasngi ngi haban kino na kine ka jing IT ka jingi ya yala de ha kane ka may mariang lane ha kine ki jinglong jong ka perthai ka juk ba menta
Kadau ke bapan telur no, ke bapan du no, ke bapan penjular no, ya kata ke jengit Kristen ke jenga ke jengpi, ya kata ke jenglong Bashirham jong ke jengim jongi kum ke Kristen Katolik neki Kristen dena marba ngi la ngopalat ha ke jeng sneu jong ke nek pertai. Ngi la ngop laban IT ha ke jenglong jong ke nek pertai. Ngi la Satembrau ha ki ne ke jenglong ki badan ki bane tang support. Dena mata kadau Jisu ong ngalong kajing sedang bat kajing kut jong kajing im jong pi ngala IP kana kajing long ngala IP kana kajing im ngala IP kana kajing day na mata kadau pi day bandon kajing syania hakiktin ki bangala kren ngakren sisen bat kin yaine sujinom lada pi yaine lada pi pediang ya ke ka bangala kren lada ba pi persang ban im ban yaine ya ke ka bangala kren ya ke ka bangala hikaya pi pin long kita ki bro ki Bashirham ha ke jing im Kristen jong pi kane ke bau Jisu upan kan mau yang abade pi ko han men ko para kasong hanga abade pi iwe pe we hatong ikwa ba ka jing im junga ko mu bro kan jar ngai hato ma pi kum ki bro pi kwa ba ka jing im ba ha jung pi kan jar ngai hatong ikwa ba ka jing ngai Kristen ka jing im Kristen jungi kan telor no kan du no ne ngikwa ban bakata ka jinget ka jing em jungi kanang roy kanang par kanang Shidham der mat kadau ngapan kan mau yala de bade piru kumju kade ka jing khot ka chung blai yanga kade ka jing khot ka chung blai pi bangi dei bandan kata ka jing senia ka jing IT telitelan ya kiktin ki bau trai ula kren bun sin yos ngau ka ktin jong trai kapan kan mau yangi bakalong kataka waj lam arliang seti kebala ban penjot ya gejing sneu kebala ban penjot ya men simbaman kebala penjot ya gejing dom jong kana kepertai kaktin jong trai kala ban pankot yang aba de pi kamtame ya ke ban backrat ya kata gejing sneu ki ba penpang ki ba pensutom ya gejing im Kristen ya gejing im baroble jong aba jong pi den mata kadau ngipen kan mau yala de man kasngi nadu kana kasngi hadu kasngi jong kajing kudno kajing em jingi na kana kepertai ngin IT ngin syania ya ketin ki bau trai ula kren hangi ngin duai mata jar ai ba kiktin ki bau trai ula pasiau yangi nadu kasngi kebangi sedang ya kana kajing em ya kajing long Kristen kajingi kana kata ya kedanut kana kata ya kemensem kajingi ban gidan kata kajing syania kajing IT bangi laban em ya kejing em jungi katkum kejing hikai kiba ula kren en yoro yau Jesus Christ.